Menteri Ketenat Puli Putih ke Sarkar Jela Bala Kemen Remboi Ulawan Man Penhiar Lamano Ia ke jingle Kemen Dap Hanyo Pesan Senam Neka Platinum Jubilee Ka Amutong Government Lower Primary School Amlarem Block West Gentia Hills District Ia ke Bala Steng Nadu Senam Kat Kendai Spa Sabu Nyo Hagri kejuk kesengi Menteri Ulabu Ru'io Mau Nongrim Bantai Ia ke Ying School ke Bathmai Jong ka Amutong Government Lower Primary School Aga jinglut ke Basau Saulak Hanya pupera hajar saus pa sa pupera tingkah. Ban pakraw shushu ya ka nagasngi kabamenta ngi plip ton burom yaw nong mau nong rim na kabanta bantay thamai ya ka nagas ying school kaba la John Lapra hakador South Hulak tam. Ya kajing elang hagani kasni la penyai da sekretari jong kesenong uba majesty sten hagajing don lang ki reurang ba jong kathain ki kime ki kpa jong ki khna school ki nong hikai barim bat bathamai ki nong sha khot ngobha bat ki khna school ha kajing elang kabala pelong ha plau school menta kasni hagani kasni uba la kamen rumbui ula shimru ya kabenta ban pelai pai ba ya ka kot sa jingkin mau ne ka souvenir jong ka school ya ka bala tho ha ka bai de ba ka jing ya identi jong ka school ro snem khat dai spa sa pu nyo ro snem ar jar ar pu ar bat ka don ru ka jing pen kuk buram ya kinong hikai barim Ngasamu ya kabalang ublay hangne posyong kabala sim ya ka langkor ban sen ya ka naga school ban syarai kisi banong kong ba kilas mutu ba kajing start kari beron kamtar jaga jingel tingnya usan telikisnya shibun ki breu kilayo jiman toy na ka naga school na ka banta bante ya kajing em lajong bar panam ta bante kim lang sala ni hang ne po ka sub division ga jangi ki jaka pule ki bun ki balabiang hang ne po amutong CRC ngiladon Kilawa Primary School, Ngiladon, ki Opa Primary School, ter. Teka ba komsan kalong, bat niya iru hang ne, ka enrollment kamday ka ba, hadu kata, handay kinong hikay, banya compare, hakiwe pagijaka kalong kilabot. Namar ba, compare bat ka enrollment, bat ka jingdam jong kinong hikay. Kamdam syuka daw, kaba, kikena, kinang pep school si tempo tengah kentu yaki nong hikai ngakentu yaki BRC ki CRC bakin trashtom kenang ba ngimkwa ba iweiru ki kon ki jongi kin pep school si tempo kane ki por ki jingele kire ki por ki bangin hap thom ni ki jinge ka prothemen ta kam de shu ka basuk kum ki por ki bamiswa nilai i ki klau ki patap wan ki cakare yang ro kila nang duna den ta kadaw ngi haban perkhat kuno bangin la ban kentiu kim lang salam ke education ka bangin yo ka empowering ka ai boring bangin pe ba ya identify ya ki jingle lani ki like ki bathmai kani ki santali ki snem ki bala late shibun ki jing roy nilayo man ra kleng kisnong githa hoy kasnong jangi ke badon sispa teli kisnong ngimla ban kobar sispa nang sispa ndai shibun teli kisnong ngila ban kobar na man ta ki school ging school manakane nilayo ban sanction life nyaw lakawe kay kabakila det ban sna shibau teli ki school ba man ta saw laktam gawe nam ta shibau teli ki school nilayo ban sanction kamu arbutli government of LP school ngelayo bansna lang ba ka boda area department ngelayo bansna yang namta ka LP school Amlarem namta ka Jarain namta ka nong talang LP school ter sipun ki school ngelayo ban improve na marka ka thong jangi kong sarkar la ka menta ka de juk digital menta ka de juk technology ladangi don ki school ki babha ngin la banbu yaki kor ki bor kenang bagini hybrid jangi kin la ban pule ngila ban bu igi smart classroom ngila ban bu igi digital classroom ngila ban bu yaki smart library ngila ban bu yaki digital library hakeleng school den takadaw ka amram solution kadeg badan boktam namar ba
nakin riu phau tu li nyo phau tam na ki school common LP school kumba ar phulai ar south league school ngilala ban penbiang kibala khamjot den takadaw namta ngina pangkhe namta sa Sunday league school banjot sanction den takadaw ngi ngin yale ban penkintiu ya kapule kaputhi ngilai i ba kasokha higher secondary school kala ai gi hikay pura ngi iba kanong telang secondary school kala ai gi hikay pura ban menta next year ngin play ya kata ya ka residential school hapo jongka principal na kabanta banyo jihikay jongki khna school kabaka sanction ngin sanction na ki tayo ki banwan na kabanta ki no hikay khnang ba next year ngin yo ban sna Lapan songshit shushu ya kani kasni kabare ka jingle ekmen ngam ta ka school na ki jing ruan ba ki jing shat na ki khna jong kani hi ka school Kano jing